khubor na ka shlem jong u Nongsaiñ Hima. Ka BDO Mawphlang Block kaba hap ha East Khasi Hills District, ka Kong E L Warjri, ka la ïoh ban plie ïa ki lai tylli ki kam pynroi hapoh ka shnong Laitpynter Lummane kaba don hajan Mawngap, kaba la pyntrei da ka Mahatma Gandhi National Rural Employment Guarantee Scheme ne kaba la 100 sngi. Ïa kine ki kam pynroi la plie mynta ka sngi, ka 24 tarik Rymphang 2021, ha ka jingdon lang u Rangbah Shnong Bah Otringji Rynjah, Bah Banteilang Kurbah, uba dei u Chairman ka VEC Laitpynter Pyllun. Kine ki kam pynroi kiba la pyntrei hapoh kane ka shnong ki long ka surok Dewilat kaba la kot 30 lak tyngka, ka lynti ïaid kjat kaba la kot 4,50,000 tyngka, ka pung um, ka jaka sait jaiñ, ka jaka sum bad ka jingkieng ïaid kjat kaba la kot 5,50,000 tyngka. Ïa baroh kine ki skim la pyntrei da ki 88 tylli ki job card jong kane ka shnong. Kine ki skim pynroi ki dei kiba la mang na mynta u snem 2020, 2021 na kane ka ophis BDO Mawphlang Block. Khlem pynslem ïa ka por, ngin khot ïa i Longkmie, i IT. Lai tylli ki bynta kiba ngin ïoh ban plie bad ngan ong ïa phi ba kine ki lai tylli ki project kiba ngin rakhe mynta ka sngi, ngin ïoh ban plie pat mynta ka sngi, ki long kita ki result, ban ong noh, jong ka jingtrei shitom jong phi ha une u snem financial year uban sa kut mynta ha u March. Te kane ka dei ka result lane kata ka product jong ka jingtrei shitom jong ki VEC. Namar ba kane ka MGNREGS, ngan ïathuh ïa phi, hooid kumba i Rangbah Shnong i la ktien mynne, ki long ba na ka block ka jong ngi ngi la ai kita ki skim, hooid. Hynrei kaba kongsan pat de ka long ba lada ma phi na ki VEC pat de phim treh ban trei ïa kita ki skim ruh, nga tharai kaei ïa ngi ban pyntyllun ïa kita ki skim ha ki shnong ki jong phi. Te kane ka dei kawei shisha ka centrally sponsored scheme kaba na ka liang jong ki shnong ki ïoh bynta haduh ki khynnah, haduh ki kynthei. Mo, ki kynthei, ki nongshong shnong baroh ki ïoh bynta ha kane ka scheme. Bad kumjuh ruh ba ka long demand driven katkum ka jingdonkam jong ka shnong. Te ngi i ba ha kane ka financial year ba la dep, te ban sa kut man ngut nong, ngi i ba ki la lah ban pyndep lai tylli kita ki project. Bad ngan ïathuh ïa phi, ki dei tang ki shnong kiba trei shitom kiba lah ban pyndep ïa ki project katkum ka por ba la buh. Hynrei sngewsih teng kat ki don teng ki project kiba ym lah ban pyndep haduh ki lai saw snem ruh. Haduh mynta ngan ïathuh ïa phi, ngin da peit ki don teng ki project kiba ngi i ba ka dang sah kut. Mo, ka dang sah kut. Balei ym pat lah ban ai completion? Namar spill over na kawei ka snem sha kawei ka snem, na uwei u snem mang tyngka sha uwei u snem mang tyngka. Te kata ka dei kaei kaei kaba ngi ngim kwah ïa phi ba phin ïa bud ïa kata. Mo, la long ba sah jajah mo. Ba tu jajah ba jynjar em. Dei. Te nga sngew ban ong ïa phi ba kane ka dei ka skim pynroi kaba pynroi ïa ka shnong ka thaw jong phi, ba ngan ïohi ba ki shnong hi kiba pyntrei ïa kane, kiba pyntrei hok hi ïa kane ka skim. Ngi ïohi shibun ka jingmyntoi. Nga tharai nga i ka dur kaba i Bah Bantei tu sngi la phah ïa nga ïa kane kaba ngin sa inaugurate mynta ka sngi. Ngi i ka jingitynnad jong ka. Te naei ngin ïoh mo? Naei ngin ïoh mo kita ki jait skim? Te ngi i ruh ka memorandum ba phi ai mynne. Kito baroh artylli ym da donkam eh ka memorandum. Tang ka resolution na ka shnong ka jong phi. Tang ka resolution na ka shnong ka jong phi, ka VC jong phi, ban submit lane ban ai hangtei hapoh block office. Ki la long kito ki artylli ki project ka jong phi. Namar kito ki dei ki permissible items kiba lah ban trei lyngba ka skim MGNREGS. Te hynrei ka shong pat de ngan ong ïa phi ruh, kata ka coordination lane kata ka jingïatrei smat lane ka jingïatrei lang hapdeng jong phi ki VEC bad office ka jong ngi hangtei pat de. Kan ym don kano kano ka communication gap. Namar phi nangne bad hangtei hapoh block Mawphlang kam pat da jngai eh. Nga tharai ban ïaid da kjat ruh nga tharai ban poi bha. Bad da dei eh kaba jngai mo. Bad da dei kaba jngai. Nangne hangtei ka dang jan bha. Te bad nga tharai phi pan ïa ki kam ha ka por kaba biang. Phi lah ban ïoh ïa ka work order ha ka por kaba biang. Phi lah ban pyntrei ban demand ïa ki kam ha ka por kaba biang. Bad phi lah ruh ban pyndep ïa ki kam hapoh uwei u snem mang tyngka. Kata dei kaba donkam haduh katta katta. Namar ban da la mang ka pisa ïa phi katto, lada ka sah teng noh pat de, ka dor ka mar ka mata ruh ka la kham rem pat de. Te ka kham jynjar ïa phi ki VEC ba phin kynthyllun kham bha shakhmat. Te nga sngew ban kyntu ïa ki nongkitkam jong ka VEC ha kane ka por ba haba phi shim ïa ki project ka mut pyndep ïa ki hapoh kata ka por ba la mang ba phin pyndep. Te ka suk ïa phi ba phin nangne hangtai kam pynbang ong ïa phi mynne kam pat dei kaba jngai. Ka dang suk bha ka ïa bad ha kine ki por pyrthei mynta ki por mobile, ki por WhatsApp, ngam tharai kam don shuh kano kano ka jingeh. Bad kawei ruh nga kwah ban ong ba ïa kane phi tip kham bha, hynrei nga kwah pat de ban pynkynmaw ruh ba phi kum ki VEC phi tip kham bha kino ki por kaba ki nongtrei job card ki lah ban trei kham bha. Kano ka por, namar phi tip ka MGNREGS kam dei kaba ai kam 365 sngi. Ka dei ka project kaba ai 100 sngi ha ki shi snem. Ngim lah ban tam hi, kano kano ka longïing kam lah hi ban tam na kata ka 100 sngi ha ka shi snem. Te ka jingthmu hi naduh ba nyngkong hi por ba sdang ïa kane ka project ka long ba dei ban ai kam ïa ki nongkyndong, ki longïing ha ki nongkyndong, 100 sngi hapoh shi snem. Ha ka por ba ki kyrduh kam. Kaba mut ba ki ong ha ka ktien phareng, ha ka lean season ki ong. Kaba haba ba kim don kiwei kiwei ki kam, kane ka don ka kam ha shnong. Kane ka kam ha shnong MGNREGS ka ap ïa phi ba phin pyntrei ïa ki project hapoh shnong. Te nga tharai kum ki nongïalam ka VEC nga sngewbha ban pynkynmaw biang ba nga tharai phi tip kham bha. Ki briew ki jong phi ki lait bha ha u bnai ïa u bnai April, u bnai May. Ki dei namar ka long na kawei ka VEC sha kawei ka VEC ka ïapher. Na kawei ka shnong sha kawei ka shnong ka ïapher. Mo, te lehse don ki shnong kiba ong ba ngi hapoh u bnai August hi ngim lah ban pyntrei ei. Kam pher hi. Ki don kum kita ki shnong ngim lah ban pyntrei namar ngi bun kam palat ha itu i por. April, May, June, July, August ki ong ngi bun kam eh. September shaneng ki ong ngi la kham lait. Ki phi hap peit ïa kata. September shaneng ngi la kham lait. Ki briew la lait ban trei, ban ïaid shaphrang, ban pyntrei kane ka 100 sngi. Te dei ha ka lyngkor ka jong phi kum ki nongïalam kan phi tip kham bha haba kumno ki nongshong shnong jong phi ki lah ban pyntrei. Khyndiat nga shu kwah ban pynpaw mo ha i madam. Lehse ha ki snem kiba mynshuwa kiba dang long tylli tang kawei ka Laitpynter. Te ngi peit ïa ka shnong ka thaw jong ngi shisha ngi isynei ban ong mo. Hynrei naduh ba ngi la ïoh ïa ka shnong kaba pura naduh u snem 2017 mo, u bnai April, 11 tarik u bnai April 2017, ngi la pyrshang ki lad ki lynti kumno ban ïa wad ki lad ki lynti. Hynrei don bok ba ka don kane ka skim MGNREGA kaba la ai lad shisha ïa ki shnong ki thaw mo ha ki bynta bapher bapher, lehse ha ka ri India hi baroh kawei ka la ai lad lyngba kine ki skim bad ngi ïohi ba ki jingtrei ki la ïaid shai shai. Te nga pynpaw ka jingsngewnguh kaba khraw ruh ïa ka VEC jong ka Laitpynter kaba la trei shitom ban trei shitom ban pynthuh ban pynphieng ïa kine ki skim kiba la ïoh lyngba ka block, lyngba ka jingïarap jong i BDO mo, jingïarap jong i BDO iba la theh shibun ki skim bapher bapher na ka bynta ka jingroi jingpar jong ki nongshong shnong ha kane ka shnong ka jong ngi. Te kine kiei kiei baroh nga sngew ba ka dei ka jingïarap shibun ka jong i ba ngi sa lah ban leh. Te nga ai khublei ruh na ka bynta ki VEC member kiba la trei shitom bad kumjuh ïa ki nongtrei job card ki bym shym la tyngkai ïa la ka bor ka jong ki ban trei shitrhem lyngba ka jingkyntu ka jong ngi ba ngin lah ban pynthuh ïa ka shnong ka thaw baroh kawei. Namar ka jingmyntoi haba ngi ïohi ba ka shnong ka thaw ka phuh ka dei ka jingmyntoi ka jingphuh jingphieng jong ki nongshong shnong hi baroh kawei. Te nga sngew ba kine kiei kiei baroh ka dei ka jingtrei shitom lyngba jong i chairman jong ka VEC mo, iba la bym shym la tyngkai ïa ka bor ka jong i ban trei shitrhem. Te nga sngew ba kine kiei kiei baroh ka dei ka jingtrei shitom ka jong i bad lyngba ka jingïarap kaba kyrpang eh na ka liang jong ka block lyngba i BDO iba don ryngkat bad ngi. Te kine kiei kiei baroh lehse i madam in sa ïohi da la ka jong ka khmat mo ha kaba ngin sa dep plie ïa kane, ngin sa khap ribbon, ngin sa leit ban peit ïa kine ki project kiba pher bapher. Te nga sngew ba kine kiei kiei baroh ki long kiba la ai burom shisha ïa ka shnong baroh kawei. Mynta ka sngi plie ïa kane ka surok, construction of CC road from PWD road, from PWD road to Jingïasum phase 1, na ka MGNREGS, na ka bynta ki nongshong shnong jong ka. Kane long ki ai na shnong ni pli house. Em, kane ngi. Por tlang kane, por liu ka mut ka dak shnong eh. Yo. Por phut lu chin. Waduh, ka da phut sport. Oh, ship, ship. Oh, sao. Karbi mo to um ya sini. Pada ni kumpul.